kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni naw khwasi kai channel siang bah subscribe naw manta ka mat pentamai ya gari reservation policy kabal penki ya gi pai ba chungni gari lum khasi bat jankia hagini ki sngi baladem bat nakane ki jingjia nila banyo I ya gi chingmi ki ba kham kongsan ki bolong ke chungmentoy ya gi khon khasi khara chonggani ke jaj benriu jongim kabon kong kalong ke jing sngo thok ke jaj benriu khasi shapang la ki jong ki hok ki bedai ki ban yo bat ki bal shim khia daga ba I ya la ki kam ki jam ban yawan hajan na jengai ban ai ke jing kershan ya kene gamat penthama ya ga an thung kam thung jam lane job reservation policy khat kan ta nyi pu ar ka jing sngo thok jong ki pai ba halor kene gamat ka badon kam kala pelong ki langut ki khun hon nyeu trep ban kendit riu ya ke jing don kam ban ye teli kawai khnang ban yo ya ke jing dawa bat ya laki hong kumba ka lalong ngi yo I ki dak jong ga jing teli kum ka wei ga jai ben riu ngam ba ga ne ga jing ki lada ki pai ba ki sing thu shi sha ya ga jing don kam ban te song ya ga ne ga jai ben riu khasi ban ya long ka wei dai ga ne ka por ka ba biang barong I kwa ban yo I ya ka la wei jong ga jai ben riu khasi ka ba im bat ka ba kiu sha prang ha gi liang baro ka ba arpat ka ba la jiam ka long ka ba pen kala bat ka bapen lango ban yo I ki bobon ki beriu ki bawan tuoi chakane ke lompung na kiniam ba per om don kam ban jer keteng ya ki jaj niam baro hanroi la ya poilot haga keteng jong ga jaj meriu khasi bat kim sing le ran ban perta shau blai trai kan rat nong bu nong thau ki pelong ye jing dawai kerpang ki jing ruai ejri ki jing ruai niam ban bun ba ki phai khmat shau blai trai kan rat ban dawai ban ai ngo ban ban khon kerpat ya ki jing ram ka jong u hakabari bat hakabapau hato kani kadai tangkaba shupun ki ya ka jing sngew ngimla banlen bat don bun ki ba kum gita hanrei don ki wei pat ki ba trai kan rat nong bu nong thau ulakta ai ka mensim jongki pat kham tam ka jing tiep lem kalakta ai ka jing mut jing berkhat jongki hato kani kala bandai kadak jong ka jing bha kebala banwan ha kani gari be e jongi pan yo ipat sa chisin ya kalong briu man briu ka ba bha bat ka bahong ka balai kalong ka ba kham kong san la dangi ha ban pension dot ya ka jing long jong nong elam yo I ka jing long ka baskem bat ka jing long rang ba jong ba aden melar ba sai moj om tang kata ka jing long ka baslur ka don ho bat ka jing sngew thu baw yeng halor ka nong rim ka ba shisha la dangi persang ban yen ujor bat ka jing khi ka bala dep ha kisnem gi ba manchwa om don kum gani ha ka bagi pai ba barok ki nget ya ka jing puta ka jong niu no elam ban long gi ba jai ja na du basdang hadu bandakut ka jing ki om shim la don gano ka ba pel kluma de ka shong suk shong sngan ha ka jala la kum no ru ngi yo I baw neu no elam ola ati na kong I la de haw blai bat ola ban yang skem bat kut jingmut ban sha thangan klem bu por na du ka ar phulai trik jong mara jamang ar jar ar phulai hadu ka shitrik jong mara jliu ar jar phulai kalong ka papala ban sha jingit ban sha thangan hadu shpheu sngi klembam hanrei tangdak bat bala panchi cha dak gi dekton ki bala ai gi report ola sha thangan klem khi ola yang triang rangkat lem bat gi paj ba jonggari ban ya khon ya gane kamat ka jaj menriu ka don kam ya gi nang elam bat ya gi riu rang ba ki baslor kum gine bat ka basau pat dalong kum no ru barok ki amal ekasi kilai kershan lang ban penthamai no yak reservation policy khat khandai ni puar wala don ki wei pat ki bom sngew ya ha ban kershan ni kane gaman ki le ban buri ela de namar ki dang sngew kwa ban yai ta kalanti kabarim namar kane kalanti ka ba thamai ka e than ni ki hanrei ha ka bakut ki le ra ki lot ban yam manjur ban dono da ka expert community kane ka dai risol ka ba bha bat ka jaj menriu ka khmi lanti bagi parti riulum bat ke maleka si baro kinya te song gawai bat ka bakhadu kalong ka jubab ka babha jong ka sarkar ka balapan kemen shikat dai ya gi paj ba ki ba ap ya khobor ka ba kil ang not bat ka ta kalong bak sarkar kala munjur ban ya kren halor ka jingdawa jong ka so seng voice of people party ban pertama ya ka reservation policy ta ka balishim ya ka rai ban thung de expert community bat haba ka sarkar kala thung ya kene ka kila ai ki jing kershan kale shat men ya kane ki jing jam ka bodon burom
บัดกะชิตริกจองบนาจลิวอาจาดพลายกะลองกะsngi ke pasak jingkan mau ya keri bat ka jaj menriu khasir namar bak sarkar kalapan poi hau ba aden melar basai moj ya ke notification kapal penmi daulat ke jelam bala thung yek expert community nak beta ban review ya reservation policy che jar kan das pa ni piu an ki pai ba nong shoshnong jong kari khasi bat jan tiam kidang ap bak sarkar kan bichar hok bat le hok hanik halor ke ni kemat penthama ya ke reservation policy lane ke pha thung kam thung jam hapok